Perlok bi kipai ke briu new trap kasih penar boy war maram lengam daga sim busuk ya menta kasngi habang awan naga cika lejinga cika ga bang lejon kam station yopen sla ngada ngau si thang sha perlok bang ayo ya kuwi ka khobor phla ka ba nasmo la daga miyo on kren menta la daga ni video kam safreng statement ta nasmo ba por kala dir mar belai bang ngampoi perkhat ra ba kata ka khobor kata ka jing thu jong taw nong kersan ki wei pat ki parti wei thu ye kene hoi ni don la hok ban kersan uru taw nong kersan ki wei parti udon la hok ban yasai ban kren ban bot bat kade hok yu bo ni thu ye ki bo yo i ya ka ta ka jing khlain ne ka jing klot ka seng bo kersan te menta perlok nani thu ipi kalong kumne hap leng ba ngidang ye yeng ka bet perlok to wan ta we rurong ba te ni poi pur khana chphang pra chphang gani ka election lek sai ka sngi khat na tring te poi hadu put ba nga ong ngta pring ji sang ong ba nga te ngan jit ya kinong yalam naga seng ka badon ya kanong rim ka ba don ya ka thong ka ba bha ka ba don ka thong ka ba banra ek jing kala na ka ba kha bha shi ka ba na ka ba ha shi ka ba kham bha na ka ba sniu shi ka ba kham bha te mo upat wong kumne minta ba kadang thumai te kan bha hi ken la da kan be pisaru ya ginong thebut la kan thit la kan le kumne tar kam padon pisa ndrai teng ong kumne yu nong ba la da dei bakim don maknaro ndrai la da dei bakim don ya ka thong ba kim nut hi re ban yeng yele election te poi kata ka jing ya kren ka bahadu uput bau ong kumne ba kan job le yu kata ka sing eje bin riu jong fi haba hangne hapo jila jungi bun ud khar don san lak ngut teng nga da jing lengo ko ba kraw na lengo sha nang mut ba bun khasi hapo jila me khlia nang mut bun paj mangi khasi ngada khin lang bat bhoi bat war bat panar bat chai bat khasi bat ma lengam bat maram ni tambun sha mangi sibun sha kita gid khali bat watang bat ki pai karo jungi kham he mangi khasiru kidang tam ki hnrai kumno taud khar san lak un la penjob mp ya kata ka seng ka kersan te perlok wi na kata ka daw ada ka min sim ko pasngu khia ngada karpar ni chai fi hoi ngam ong re ba phinbut ik ppp hnrai pensong nong rim mi kintin kumno ur khar san lak un la penjob ya kata ka seng bjp ka seng npp ka seng kongres ha mangi ki khasi ngim lam penjob ya ka seng rulum ka ba dang thmai ka seng ka badon ya ka nong rim kumno un bun pai utau san lak kamut mangi ki khasi ru ngi de git khar gain tak daw ngi lik join asita su badon kita san lak na kata ka daw perlok wat ailat ba kine kijing ong ba job san lak job ud khar utau badon san lak yang ki pai khasi wat ailat to ai ba kijing bun pa jongi kan job wat long kum bolong boros kata bo mla khasi jongi live ringut un bun pa u arp saut nagi pai perlok garo hagijing sisa de ban yo khasin sharu ba bun pai ya ga jela makhlia ndre yo be ki para garo ngim bisni ya kata hoi to tang ba kadai pat kapali ken hateng bala de yo no ilam ba kham tubit na karo hoi to un mar yo garo tang ba ndere ken ban suyo lenter be ki garo namar khosi jungi bun hi te bostat te boro kane be tang namar ka jing bom ye tli jongi pai ben ri khosi ngi don gidong ilam ki ba khlai ki ba satar ki ba simphang ndre ngi ki pai ba ngim nang ban pin ku bor ngi lai kersan lang shata ka seng ka ba nagi wei pat ki perlok
keseng ke bana rithor pej mentanga kene ke jing ong ju taru rang ba tau san lak kharu la am penjob MP ngam ngai ra ban ada kan dia sya kum tau nganut ban ong ba lanu nganam thebut su banganam pendon kam su ni simpre ti goi namar bang su thu mar wei ngam la le ei lada menta kam urlong kene ke jing ang nu jung bubun ke jing ang nu jung ki khna ke jing ang nu jung timen tum kro ka ba mas ni i kala ma pra kilai perta ngadang wan mene ni yo ngayo lama kon ra lama mas i kala ma ki perta hau pra khna school mas i hau pra kirang ba hau pra kidong ile kai football mas i nga hau pra ngadap sya ga jing suk men ngara e kala ma nga la sngo kumba sya ga jing long bru nga sngo nga adi ngadeu ei murta ni bu pe ba ki phai khmat chinga tang ba ndei bu ki phai khmat chinga ndei ki phai khmat ya kala ma jo ga jing kermen na ka tak dau pe ba bi pai khasi to men ta ngin ya su thu ngin ya tli ngin na ai lat ban jo tau san lak na ki we ki je bin riu ki bo shu wan shong hang ne ha jila jing wan shong ki ba shu yo je ka tang na mar ba la sa slem ngene ki yo long no trash nong tang na mar ba la on sa na du khamen shwa ten rei kum nu ta on lang penjob MP ta san lak hatu bun kita san lak budi pai khasi boro oi lada ko urlong kan ke tin ju tu ru ba rang ba men ne ong wat khmi lin ti su wat don su ke jing kermen banang yo ek san syar ga bambai wat khmi lin ti su banang yo ek dong ilam ki ban train nak bentau pai ba nang ne sekmar kan don bi nyo setang ke jing mangaru kan ngan su perkhat simet no mentang ngadang don ke ngadang but ong ngadang but nak benta ki heb berit nak benta ke jing mudur ke jing kermen ban yo ke jing kelas ke jing kala ko ba nagade ke jing hira sut jung jela bakan kiu sidrong bakan yo e kerdan ka ba pen su sorong ke jela mkhlia rela da kolong kum ta si saung la da job to san la ong ngaru nganum pendon kam su re ke bod mar thu nga tang mar we ngam la e nga tang bat kitu ki bedon ye ka musim ban on ra jing kala ong kamen toy e ta dawin ai lat no ye gitu ki ba perkhat simet kita ki khasi ki balik kala dekhar ki balik pen he yo to san lang lik pen job yo to san lang li rung lang bur san lang li kala lang ong tu kumbele UNPP ya trelang bag BJP ban pen job ban yo sunsyar mudi te tanggine ki kentin na scam bakam padir ke por menta nan pelai no hi gani video menta hi but to say share lem shapro pa ba si ai gani video kan poilut shiki pa khasi ki badon ya kata ka thong ka banga ban ong banga ngam de khar nga ngam kala khar nga ngam pen job re kata sing ka basan shar ren bore ni te sko ha prolog share lem ni video bayo lese ladang idon kena ada jingmut kidon kena prolog ki bidon jingmut ki bidon ke jing sya pen soy kum nei kum ta re men ta kin so thu no ba dalele ngin pen ai la bo san la un job nei ba mengi hi ki bun pai ki try muluk nin penyimi nin sei lo jong kortong omba nin ai la ben sei yo kortong jong NPP jong BJP jong kongres ni borom yo kongres nama de maka ba khaman rai ai ba ban yadai ngi ki pai nang sok snong jong India nrai ngim dei pat ban klet ba kadon kami ngi ban pen yo MP try muluk khang bun la ban ni sai kham ha la ban ni le kham ha ban pen yo e ta jing anu jong jela but was ko thu ba klai ne wat ong ba re job o BPP tang rum la le BPP un so dan kat ber kita ki sengi be persya e BJP un se trelang ber kita marot ong wat ong ba kongres ka klai ka kongres menta kam klai re ki hab ye trelang ber kita ki we ki seng sing perthai te ko BPP ru kan don bentalang ta bani le persya e BJP te tang ni ki kintin khublai subun khublai sijar ngu perlok